Try. Kini kita ki shampoo. Ki bangi penni te tambah bonjat teng ulong rong yong teng ulong rong sao teng ulong rong stem teng ulong kumne. Kini kita ki shampoo ki jongngi ki bom dan chemical ai ru em te ki batak penyang nyule ba penjak nyule te ki hapenan kambe te kini te compare pio ki rong ki ba per na marba teng alek da kumwei teng alek da kumwei te uni u shampoo u yarap ru ban pensange ya ka jing hap snyuk ken te ngi ai bon jat ba ki da wai ngi ai ki da wai pang beniat ya ki da wai bp da wai shini ki da wai nyang sot pet klung ngi ai ki da wai jak tha ki da wai pang mat ki penyang mi snyuk u powder pensange jing hap snyuk na mar tang ko penyang mi snyuk nam yarap re te ko penyang nyuk le ru ka yarap ba te ki da wai piles te ki da wai khat te ngi ai u hena jongi u bes ba u ba da pita u penduna ka jing hap snyuk bat dan jing ta ru te ki ba pendan gambat ki penyang bat ki shampoo ki jongi te tang hisnem la yo khia hi bat penyang bat hena bat powder yong bat jing di tang hisnem la yo khia ki bom yo lat bat ban thit itu ki ai kita betang u hena yarap hi itang ba kan shimpor ken hado san snem ai ban pen mi be do boyong na tolong tang ba kan mentoy pat na marba usnyu jong pi pat unam ham don jing ta re ken te lai no ki badan sinus te ban ta hena ju long hi re ki badan sinus te ki ta hena tang ha ka por liur te ki ba bom don sinus ki bom don jing ta ka kli te tapi ta hena ru long ka bes ken te u hena jongi u bes ba hi te pila ban yo iki da wai ki jongi na nong stoin na mot pran na po juai na kli riat na sora na mai rang te pila ban yo iki da wai ki jongi nang te na po sadau hate sadau don wei ar lai sau jaka po sadau ki babu iki penyang mi snyu ki jongi te da pila let ha tu jaka ba shadi ko penyang mi snyu jongi tu po sadau la da jabal alut nang tu te pila ban phone yang ngang ai na ba phone pat dan pat sa ha ko wei kedukan ke pila ban yo lut iki da wai ki jongi barok khoi te sha sadau don hadu lai jaka te teng pilit wat tang hi jaka te let's say pin yo re te pilit no te hanrai pila ban yo bon jaka te po sadau te ki basuk ban shim na shate te pila ban shim shte ki basuk na mat pran kin shim na mat pran ken te kenturu ya pi ba ro ba pinam long ki ba kwa ki jing ba priu tang ka ba shabar han re ka ba shapo ru ba ngin puli bhai ka tin ka jong ublei ba phila ban sngap ki ji kai ki ba ngi chup lat ki ba suk ba ban sngo tho leng ba ka youtube channel ka jong ni ka ba ngi hi kai kum no ban i je ublei kum no ban jan che ublei te kan long ka jing kur khui pi ba ro ba pinam ya sngap ki jing roi per thai lani ki ai ba ro khoi kum no ban dubai ban i ka to ka channel ka jong ni ka aji kai shibun ba te ublei ka jing suk ni ban kur khui pi sia ba ro khoi ya ro itra